ka Saint Joseph Church Maukar Parish ha ka sngiu blei kala play padai ka jingraki ka jingstang jong ka jingraki dap nyop san snem platinum jubilee jongka daga bakinti wakalama jubilee do parish priest of Father Leo Yaupor ha ka jingdan lang Reverend Father Bensar ka sati but Reverend Father Paulus Palamatam ki assistant parish priest haringkat ki bla shakot sngoba but baro kinong get kam jong ka parish pastoral council but ki record ki jubilee committee prepare kani ki jingsang e kani ki jingraki ka balong baro isisnam but kan kun haga khat nyau tere ukalaling kon arajap nyau adin ki jing play usnam jubilee lapen bo da kamals bakhoi balapen mentahi do parish priest Reverend Father Leo Yaupor abasneng bakentu Reverend Father Leo long bakani ke sngi mat ki sngi banwan kende ki sngi jingai ngo usnam ban phaiden ya ka por plus tang ya ka parish house nam kha khandai spa sanphu wei Bat menta hangni ngelum lang kum ki pai runge ki pai rum na jan ba na jingai ban ken mau ya kita ki sngi iba ki pai runge hakatu kasnem kapag iyo ya ka parish mokar kidap ta ka jing kemen kidap ta ka jing hon na ka mensi mujongki bat kumju mangiru hakani ka por ikan mau ya kata ka jing kemen ka jongki bat ni lop lang hangni ban rakhi bat ban play ya kani ka jubilee ka platinum jubilee jong ka parish ka bakarpan kalong hakata karukom kapangin pendan buram yau blay nang bu nang thang boseng ni kalong bria man bria bat pa aila ini banlong kisaki hakani kasni ka pamenta hakani kasni ka pakarpang duai ban pen kentang ya uni usnam bat ya ka parish ka jongi ha kani ka jingrak he ka jongi ya ka snam jubilee Ingkar ku kerja kadap jong gading phna kadap do gading suspa haga kerteng ukpa baru kun baru men sim bakut amen oblei try ken ran nong bu nong thau nong penlong nong penman tukar ku tukar do ya uni usnam jubilee jong ka parish ka jongi tukar ku yaki pait riungit jong ka Saint Joseph Maukar Parish Gerku yaki lengdo kibatrei hagani ka parish yaki riuniam yaki nong trei balang jong baro South Liki CMC Padia baro kinong kitkam balang hagirukom ki bapher ay babaro bahaw ni usnam jubilee nginangla panang pensan yaga jingit kabangilayo priang ay banginla ban imshidrham
Bayak trelang hagli ka parish ka jongi. Yai fra Paulus Palamatam. Yai fra Bensar Karsati. Yaki sister na puro Arteliki Convent na Saint Joseph Convent but na Saint Joseph Dispensary. Yaki katikis kibala syong thai badia katikis badang tray. Yaki dekat juga pa PPC. Yaki presiden ki secretary jong ki sen. Ki bangidon na parish at kajing don jongi kilendo kajing don juga PPC kajing don juga katikis di sista markinong tray kampalang kan sulong tang halae. Nek kajing don ka jongki ki para bangay ka Island Sim bat ka penklan ya kata kajing ya tray jam hapo ka parish. Para bangay hagri ka sengi pli ya usnep jubili jong ka parish ka jongi. Ngawer yuki bangin ya snap jar katukan it bawah. Manango ya ulay. Nagabantagi niya urusan tali snap jingay kisnap jingkerku kibaw ulay ulat say hagani ka parish Saint Joseph Maukar. Jar-jar, ini aduai, tapi jingsu.